Ka jinglehkai sniew ka PSG ha ki san tylli ki jinglehkai ba la dep ha ka Ligue 1 kan buh jingma ïa ka ban ïakhun ïa ka Bayern Munich ha ka round 16 jong ka Champions League. Haba phai sha ki jinglehkai kaba mynmiet, ka PSG ka la mad da ka nam ïakhaid pyrshah ïa ka riam da mar 3-1 kol ha la ïing hadien ka jingïoh red card u Marco Verratti ha ka minit kaba 59. Haba phai shane ka jinglehkai ha ka kylla kaba nyngkong ym don ba lah ban pynkhih jar. Hynrei da la wan ban bteng ha ka kylla kaba ar, ka PSG ka la ïoh ban thep ïa ka kol kaba nyngkong lyngba u Neymar ha ka minit kaba 51. Hynrei ha ka minit kaba 59, u Marco Verratti u la ïoh pdiang ïa ka red card tang hadien 13 minit ba u ïoh ban mih madan kum u substitute. Hynrei hashwa ban wai artat ka jinglehkai, ka PSG ka la mad da ka jingsniewbok ban shah pynphai kane ka kol lyngba u Florian ha ka minit ba 96 plus 6 ban ïoh khur tang 1 point na kane ka jingïakhun. Da kane ka nam ïakhaid ka PSG ka ïoh 48 point na ki 20 tylli ki jinglehkai, katba ka Lens kaba bat ha ka rynsan kaba ar ka ïoh 45 point. Ka mut ka PSG ka dang tam tang 3 point ïa ka Lens kaba bat ha ka rynsan kaba ar. Kum ban shu pynkynmaw, hadien khyndai tylli ki jinglehkai ka PSG ka la tam da ki khat bad mynta da ka jinglehkai sniew hadien ba wan phai na ka FIFA World Cup, ka PSG ka jop tang ar tylli ki jinglehkai ban mad ar tylli ki jingshah rem bad kawei ka nam ïakhaid la pynlong ïa ka ban ïoh duna point. Haba phai pat sha ki jinglehkai ha ka lympung jong ka FA Cup, ka Liverpool bad ka Arsenal ki la shah kynjat na kane ka lympung hadien ka jingshah rem. Ka Arsenal ka la shah rem ha ka Manchester City, katba ka Liverpool ka la shah rem ha ka Brighton. Haba phai pat sha ka Man United ka la ïoh ban rung sha ka quarter final hadien ka jingjop ïa ka Reading da 3-1 kol. Ïa ki kol ka Man United la thep da u Casemiro ha ka minit kaba 54 bad 58, katba ka kol kaba lai la thep da u Fred ha ka minit kaba 66. Haba phai pat sha ki jinglehkai ha ka lympung La Liga, ka Real Madrid ka la mad da ka nam ïakhaid pyrshah ïa ka Real Sociedad ha la ïing. Ha kane ka jinglehkai ym don ba lah ban pynkhih jar haduh ba kut ka 90 minit. Da kane ka nam ïakhaid ka Real Madrid ka la shah tam ha ka Barcelona haduh 5 point. Ka Barcelona kaba bat ha ka leit duh ka miej ïa 9 point ka ïoh 47 point, katba ka Real Madrid kaba bat ha ka rynsan kaba ar da 42 point. Haba phai pat sha ki jinglehkai ha ka Serie A, ka Juventus ka la mad da ka nam rem ha la ïing ha khmat ka Monza da 2-0 kol. Haba phai sha ka Juventus hadien ka jingshah ot haduh 15 point ki nongpynïaid ka Serie A, la i ba ka Juventus ka la hiar ha ka rukom ïalehkai ruh. Na ka rynsan kaba 10 ka Juventus ka la hiar sha ka rynsan kaba 13. Hadien ka jingïakhaid ka Juventus ka la mad sa ka nam rem ha kane ka lympung naduh ba ka shah ot haduh 15 point. Haba phai pat sha ki jinglehkai ha ka lympung jong ka Indian Super League, ka North East United ka la mad da ka jingshah rem kaba 14 na ki 16 tylli ki jinglehkai ba la dep. Ka North East United ka jop tang kawei bad ka ïakhaid kawei, la pynlong ïa ka ban ïoh tang 4 point na ki 16 tylli ki jinglehkai ba la dep. Haba phai sha ka jinglehkai kaba mynmiet, ka North East United ka la shah rem ha ka Kerala Blasters da 2-0 kol, lyngba ki ar kol ba la thep da u Dimitrov ha ka minit kaba 42 bad 44. Te paralok, tang kine, ngin sa ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.